khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Lawei Sports and Cultural Organization, SMIT, ka la pynlong da ka program halor ka phang drug abuse ne ka jingkyrni dih drugs ha ka 21 tarik u Ïaïong 2023 ha Indoor Stadium, SMIT. Ïa ka program ha kane ka sngi la pynïaid da u Bah Sanderson Kharbangar, President ka Lawei Sports and Cultural Organization, ba la ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot na u General Secretary ka shnong SMIT, u Bah Phuh Kupar Lynshiang. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh arngut ki riew shemphang kiba kynthup ïa u Ajoy Lanong, Program Officer, Meghalaya AIDS Control Society, bad u Dr. W L Nonglait, Doctor in Charge, PHC SMIT, kiba la shim ïa ka bynta ban batai pynshai ha kaba ïadei bad ka jingngop ha u drugs bad ruh kumno ban ïada ïa lade. Nalor ka program pynsngewthuh paidbah halor ka jingngop ha u drugs, na ka liang ka LSCO ka la pynlong ruh da ka jingïakob shut jabieng shaphang u drugs, ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki san tylli ki skul kiba kynthup ïa ka Mount Gerizim Secondary School, ka SMIT Higher Secondary School, Seng Khasi Secondary School, Mount View Secondary School, ka Pletimai Secondary School, Urmasi Ujoh. Ki nongjop ha kane ka jingïakob ki long ka Balarisha Mawroh kaba shong klas 10 na Mount Gerizim Secondary School, SMIT, kaba la ïoh rah ïa ka nam lahduh, ka Inda Yaki Nengnong kaba shong klas 9 na Mount View Secondary School, SMIT, kaba la wan ba ar, bad Ïai Ïalam Lynti Thangkhiew ba shong klas 9 na Mount View Secondary School, SMIT, ba la wan ba lai. Ïa ka jingïakob ha kane ka sngi la pynïaid da ki arngut ki riew shemphang kiba kynthup ïa u Bah Ajoy bad u Dr. W L Nonglait. Ai khublei ruh ïa i General Secretary jong ka shnong SMIT, i Bah P Lyngshiang. Nangta pat i Doctor in Charge jong ka SMIT PHC, Dr. W I Nonglait. Khamtam ruh i Bah Meban Kupar, iba la wan sha Shillong, iban wan ïakynduh ïa ngi ba ngin ïasyllok kti lang program. Te ha kaba ngin kren shaphang ka drugs, nga kwah ban batai phi. Ngan hiar shuh shuh ba ngan kren, nga shu ba ïeng election ban kren ne. Naba kam suk kumne nga kren ne kam ïoh batai phi. Kumba ki ong ki khot ïa ngi na te ngin ai jingkren halor ka drugs mo. Katno ngut na phi ba tip shaphang uta u drugs, uta u drugs? To hato ngan kylli phi mo, phi ruh phi dih drugs ne em? Kumno phi ong em? Da phi pang, phi dih uei to? Tu dawai, dawai da ka phareng ïa u mo. Dawai ruh ki ong drug hi. Tang ba ka don ka jingïapher. Tu dawai ba phi dih, ba phi pang mynta, tu te ym lei lei da. Tang pat ki don ki drugs ba pher ba pher. Mo. Ha, kumba ngi tip ha program jong ngi ki don ba kumne u kynja, uwei na kita, cocaine, u marijuana, nangta pat ki brown sugar ki ba. Tang ba kham ïa, kumba ngi da tip na program jong ngi kum hangne hapoh jylla Meghalaya ne ha Shillong ngi kren kita. Bun ba ki ba ngat hangne utu powder bale. Mo, namar utu um da rem than kumba rem kita kiwei ki jait jingdih, kum u marijuana ne ki brown sugar. Te kum ong ki la jubab jong i Bah. Wan hoi ki la da ong ba une u drugs u la jylla. Acquired immunodeficiency syndrome. Dei, dei, dei. Ki sngewthuh ka dei ka jubab mo. Acquired immunodeficiency syndrome. To thap kti na batai. Batai ka kyrteng, ka kyrteng. Ka kyrteng jong phi. Kiba la don jubab bun mo kin ïoh ïa ki prize. Te ka jingkylli kaba ar. Tai kita ki saw mat ki saw rukom ba kumno u briew lane ka briew ki la bniah ka khñiang HIV. Saw lat saw rukom ba kumno u briew lane ka briew ki la bniah ka khñiang HIV. Kiba la bniah ki jubab. Rukom ka dei ka jingshah khmat. trai ki sa la sa kong ko kum briew ni. Hynrei la ram hi praise the Lord. Ni nut bai bai ni. Mo, to, na ka liang ka sa nga kylli mo doktor ni sa ki kylli mo. Kaei kata ka treatment, kaei ka kyrteng kata ka treatment, kumba nga batai mynne. Kaei kata ka kyntien pura jong kata ka treatment. Tang kata ki briew bad kiba don HIV. Antiretroviral therapy. Antiretroviral therapy kaba dei ka jubab, to thap kti na bynta i kong kong. Hyndai ki. Human immunodeficiency virus. To thap kti na bynta i kong kong. HIV human immunodeficiency virus. Ka mut ba une u khñiang virus, une u virus u tap ha ka snam jong u briew. Mo, jong u briew lane ka briew. Um im rem ki mrad, lane ki khñiang, lane ki sla, ki dei ki sien. Mo, kynmaw ba ka human immunodeficiency virus, mo, virus ba tap ha ka snam jong u briew. Ka AIDS pat kumno ba la batai, ka mut ïa ka AIDS. To ngan batai ïa phi, tang ba shibit ki dei ban kynmaw ba ka dei ba mo. Ka AIDS ka mut acquired immunodeficiency syndrome. Ym dei syndrome, syndrome. Mo, acquired immunodeficiency syndrome. Ka don, ka dei ka jingïapher ka HIV bad ka AIDS ka dei kumne mo. HIV u dei u virus. AIDS pat ka dei ka jingpang kaba pynkylla da uto u virus ba dang shim ïa ka jingsumar. Ïa kane HIV. Mo. Te haduh mynta ruh, ïa une HIV pat tang re. Kata ka dawai ïa ka jingsumar ba rat nyngkong syndon ïa kane ka jingpang. Mynta la 40 snem, 40 snem tam une u HIV ba don ha kane ka pyrthei. Tang ba ym pat don kata ka vaccine lane ka dawai ban pynjah syndon ïa une u jingpang. Ka don tang kawei ka treatment, ngan sa batai ïa kita shiphang shibit mo. Te kane ka por ba ban ïa phi ruh ba kumne nga ong ïa phi ba ki khynnah, khamtam ki youth kum ngi mo, hapdeng ka rta ka 15 haduh 29 snem. Ki long very vulnerable, mut ki dok, ki shong bha, ki don bha ha ka jingma. Namar ka dei ha kato ka rta ba ki kwah ban experiment, ki kwah ban mad ïa ki ruh. Te khamtam ha ka program jong ngi HIV AIDS ruh, ngi lap bun bha ha kane ka rta ki bun ki la ïoh ïa u jingpang HIV. Mo, kum ha jylla jong ngi Meghalaya mynta la don kumba 7000 tam. 7000 tam ki briew kiba im bad une u khñiang HIV. Kata ruh tang kiba la wan shakhmat kiba wan register kata. Tang ba kiba shim bad ki jingsumar pat ki don tang 4000 tam. Ha Meghalaya pat lai tylli ki district. Ka East Khasi Hills, ka East bad ka West Jaintia Hills pat kiba bun tam duh ki briew kiba im bad u khñiang HIV. Tang ba ngim dei ban pyrkhat ba, oh, tang kine lai district ba ki district kim don, dei ban office kaba peit ïa ka program HIV AIDS. Kham eh ne. To nga pynshong to. Tang ka program jong ngi ju don u ribbon ba saw. Ma. U ribbon ba saw ngi ju teng, ba ngi don program ne. Ba ka duma. Ka sdang sha kine ki program. Ym dei tang khynnah shynrang, haduh ki kynthei ki la ong. Mo, ka sdang kumno kane ka jingdrugs, kumno ngin tip, ngin namar ba bun sien ki khynnah ngi namar, ki ngop ha kine namar ki kwah, kumno ha kine ngin phareng, kwah ban experiment. To, namar ba da duwai ka program jong nga ki mat nga ong mat lang. Nga la mat, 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 la bang, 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 la long kyrni, ym lah shuh ban ïeng. Ym dei. Ai, ba te bridge pang ka dawai mo. Ïa kine ki briew, kiba im bad u khñiang HIV, tang kata ka treatment ka don. Ka antiretroviral therapy. Mut tang une u dawai ba ki ïoh na kine ki center, ki ART center kiba la don hangne hapoh hospital hangne hapoh Meghalaya. Ba kan pynjlan ïa ka jingim jong ki, jong ki briew ki briew, kine ki briew ki briew ba nang HIV, ba kin ban pynduna ïa uta u khñiang, ïa uta u virus hapoh ka met, hapoh ka met ka phad jong ki. Mo, tang une u dawai ba lah, ym dei ban pynkoit, ym dei ban pynkoit jait syndon, tang ban shu pynjlan, ym dei ban suppress ïa uta u virus ba don ha ki, ba ki la ïoh une u khñiang HIV. Mo, artat mynne mo ïa phi em ka shu HIV bad AIDS. Kum cancer ki dei u rong pink ne, rong pink. Ba don ba ïap briew ki dei ba ïong. Ba program ki dei u ban bsa. U ïeng na ka bynta jong u, uta u ban bsa. Shaphang HIV AIDS nga la batai na mynne, ka dei na bynta jong ki briew briew. Kiei ki briew. Ka snam. Ka snam. Pat dei ba. Betul. Bong ba dei ba sam, ba dei ba sam. Betul dei ba. U ïeng na bynta kiei? Na bynta ki briew dih drok, ïa. To ngan pynsuk ïa ka, namar batai ïa kane, tang ba ngan sa kane, kane ka jingkylli ba ki dei ban lah ban jubab, namar ba nga lah batai. Une u ban bsa ne, u dei u dak, kata ka dak ka dei ba ngi sngewlem na bynta kito ki briew ba ïeng bad u khñiang HIV. Mo. To, ka jingkylli ka don na ka, kaei kata ka kyrteng jong kata ka center, ha kaba ngi lah ban leit test, lane ngi lah ban leit counseling. Nga la batai ïa. Shijang, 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 shijang. Integrated Counseling and Testing Center. Kaba dei phi, jubab phi, phi, phi. Ka trip. Phi ngi da kumno kumta, kuni ba. Lai, lai, mo. Dei, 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 tetap kita nak pakai ni, anu, maksud boleh. Ngi kut ba sah, bad ngi peit kane ka bai. Ngi ngeit ba kane ka dei ka awareness, ka jingshai, ka dei khnang ba ngi tip ba kane ka jinghikai ïa ngi khynnah. Mo. Te nga ka kylli, ka kwah tip ïa sah, ïa sah, mo. Nga kwah kren ba ka ïa kem, mo. To kylli, u dei uta u drugs, mo, ki kyrteng u dei u drugs ba ki pyndonkam da powder, mo. Heroin bad brown sugar. Hooid, tang ka opiate substitute therapy. Mo, ma bun ki drugs ki opiate, mo. Ki opiate substitute therapy, mo, ki roi ki ai ïa ki briew ba ki drugs ki lait ka jingtah ki, mo, ki ong ki tah ïa, mo, ka physical, ka mental, ka social change, mo. Te lada ngi dih ki dawai, ngi lah ban ïoh. Ne ngi ïoh ïa ki OST. Hei ka don kata. Hei, ha civil, mo. Ha civil ka don. Ym donkam siew pisa, ïoh free, man ka por. Mo. Te kata ïa dawai. Te, apa lagi apa? President jong ka Lawei Sport and Social Welfare Organization. Ba pynïaid ïa ka program jong ka seng, nongkitkam, nongsekretari, nongkitkam baroh, bad ki khot jong ka Lawei. Na ka liang ka shnong kaba ka shnong kaba khlaw ïa ka organization kaba long kawei ka organization kaba long active bha ha ki kam kaba imlang sahlang ïa ka shnong. Ki don ki seng samla ki shnong Umplung, ki don ki organization kaba bun hapoh shnong Umplung. Bad nga ai certificate ïa ki por ba ka Lawei organization ïa ki kaba trei bha ïa ki kam ban kyntiew ïa ka imlang sahlang hapoh shnong. Hooid, ngam lah pynpaw ïa ki document kaba ha shnong ki don ki samla rangbah kiba don ki jingkitkhlieh nangta don. Kam poi sha jingai ïa phi ba vote of thanks. Tang kwah ïa phi ki khynnah skul kumno, sngewtynnat em? Sngewtynnat em ïa ka program mynta sngi? Phi ïa shai em? Tang ba phi ïa shai, te nga kyrpad ïa phi, ïa ka village school. Ba phi dei ka mon jong phi, ba phi tip pat ïa ki khynnah, ba phi don lang, ba phi ïoh ki shibynta lang ha kane ka program kaba mynta. Te, na ka liang jong nga secretary, kumjuh ïa ka lawei. Te, ha kane ka por nga ai khublei ïa u Sordar Shnong, General Secretary jong shnong, bad ka Executive Committee jong shnong, kaba ki ai ïa i dur, ba ngi lah ban ïoh ïa ka program, ban dep ban mih. Te kumjuh ruh ngi ai khublei ruh ïa i resources person, i Bro Armand, te i sa join along i program officer jong ka Meghalaya AIDS Control Society, bad kumjuh i Doctor Nonglait, bad i Doctor in charge of the PHC Smit. Te nga ai khublei ruh ïa i General Secretary jong, ba i don ryngkat bad ngi. Ngi thap kti. Phai shane. Phai. Phai shane.